Dorbar Shnong Nongpoh aharangkat bat ke komiti dong upgate kalabu ya ka Jingmana ka bating na ka benta ki bre ki bamju suit nyau ya ka Khuid ke Suba ki bawan ban penlong jaka brat nyut haki rut surok jaka Shnong Nongpoh khamtam haka wei na ki jaka ka badan hakun tot lum so pho ka bala penmi ru ya ka jing sma utung Dorbar Shnong Nongpoh lembat kai dikhot ka komiti dong upgate kala shim ya ka ni ka sin jam kadai hadien ba lawan mi pun deki kena skul berkiri pat ba ban ujor Halor kajing sma yutung kabara mi na kate ka jaka na kada kajing penlong ja kate ka jaka kum ka jaka bernyut bat kalakta aru ya kayat kayeng habakran jelilat pathai Khubor na kaliang Samla Anthony Suchang sekretari Shnong Nongpoh bat uba albinos lamo kum urang ba dong kilayat hu bana kaliang ka Shnong kadan ya kajing sngukya Halor kani ka benta khamtam hakabayade ba ka Khuid ka Suba nakaliang ka Shnong kala kuntu jor ki pat ba bakim dei ban mlien ban pendon kam be ki jaka pat ba kum ki jaka bernyut namar ka wanra ya ka jingthut hakayat ka yeng pat kham tam ka ktaru ya ka kwat ka khia mentah kesengi apa yang ka jingindor rengkal bat ki senglok mi ka komiti dong ni nak liang jong ka Dorbar Shnong Nongpoh hadien ba ngilayo sibun komplain na ki kena skul na ki nong lek nong wan babun na ki breu ki banabar ki bawan hane po Shnong jingi ki ba penon kami kane ka service road ki abrat ikinyut kinyar jongki bat kane ka jingbrat ikinyut ka jingbrat pathar ikinyut kala onra ya ka jingta kamtam habaide ba ka Khuid ka Suba de mentah kasi kadai ka senjam ka bana kaliang dong ka Dorbar Shnong ni apil syapi ki pai ba ki nong lek nong wan ki ba penon kam ya kane ka surok jong ka Shnong Nongpoh ka jongi ba pin soba ban le Khuid ba nambrat iki jabo ki jong phi namar ba kane ka pen isi sisa ya ka Shnong kamtam ngi de hapo ka sor ka Nongpoh ka baderu ka headquarter jong ka Ribhoi district hi tentang ni apil syapi ki pai ba soba ban ko operate lang abaide ba Khuid ka Suba namar ba dadon ke jing Khuid ka Suba hapo Shnong Pothau ka Shnong ka thaur ka itanan bat kali ka wanro kalong ka pastanat te dina kata kadau hagani ka kenti ka bamta ngira ai boru ya ka komiti dong bakan page kan kmi kamtam ba ide ba ka Khuid ka Suba jong ka Shillong ter jong surok jong ka Nongpoh bat lada lap ya kino ki breu ba penken ya kane ka jing penban dan nakaliang jong ka Dorbar Shnong berkumjuro nakaliang jong ka komiti dong ngin sesiem ya ki rai bat ngin sesiem ya senjam ki bakam kia kumi kini kibreu ba ile persyabat kiwat ba penjeklia ya Shnong Nongpoh this one